pi baro sai sen pat ni pedang sabai pi syaka ni ka program na ka Bible syaki khna bari pinon ni em ban pet syaka ni ka jing thaba amno ban pet chaka to ka jing thaba pi ba pinon ni em ban pet syaka ni ka jing thaba balik pin me ko to ka jing thaba pelep shwa pi kin mau ni em ka Bible ka ya thu ini bau don wi breu ba ka dur khmat jong ka ting shan Ate bahai tau brio udah Moses oi udah Moses kadai neki Exodus kalau nong ka balai pusau ka dekat ka ba abu kendai hadu lai pusan ha ka wei ka sni ha bau Moses ula le ban keu shau lom Sinai ban ya kran ba du blai sao pu sni ula samit ru hangta hoi ka Bible ka ya thu ini ba shambam shamdi satya ha ba ula le ban ya kran ba du blai but on daw lawan hiang naw lom Sinai tip ba ka tor khamat jong u kala bear habau aron bat ki kon Israel kila yo I ba ka sni khamat jong u kala ting shan kim not sho ban wan sho bat kim not sho ban pet sho ro pitip kan ba Moses udang keren bat ki kon Israel ulaka e kata jika akmat jong u bat habau le ban set akmat utrai ulap le na kata jika hoi habau le ban keren bat ki kon Israel ulau ka ya ka jingka bat habau le rek ban set sepo bat ublei ulau weng no ya kata ka jingka kalong ha ka ni kerukom ken utap wen kai kani ka batik shanya khamat jong Moses kani ka dei ka burom ka jong ublei ka bating shan hadu kata-kata ka Bible ka yathu ini ha ka kitab jing pau ka landong ka ba ar wei ka dekot ka ba khat wei ba ka don ka burom ka jong ublei ka jing shai jong ka kum umau kodor kum umau jasper basngur bat kum umau len ngai philai yo snow ya ka to ka jing yathu khana kum no bau Moses ha bau lek ban keu sho lom Sinai ba ka dur khamat jong ka ting shan minta ngin ai phi ar tali ki jing hikai ka bangi yo na ka ni ka jing tho khana ka banim go ya kren bat ublai Moses namar bau ya kren bat ublai ka Bible ka ya thu ini habau dep ban ya kren bat ublai ka dur khamat jong ka la ting shan ka ni ka dei kata ka burom ka jong ublai ka ba ting shan hado kata-kata habani ya kren bat ublai hoi tada ki kwa baka buram ka jong ble ka tekshan hanga bat ki barabor mi di batken mau ban pelut ya ka por bo ble da ka bang puli tin ka jong ble pat pat tuai tu ka ba uji su ulong ka jing tan shan jongi ha ka shi thi shi ki Hebrew ka la nong ka ban nim kong ka du khot ka ba lai ka ba ong ulong ka jing tan shan ka buram ka jong hitip nam ha ba uji su don ha ka jing em jongi ngilong kita ki bating shan pat ki wei ki ne I ya kata ka jing tan shan ha ka jing em jongi ka dur khman jongi kan idap ta ka jikeman ha bo jisu dan ha po jongi kan mau ha bo setan upet shanga bachapi uni e kata ka dur ka bating shan ka buram ka jong ukres ha po jongi nangai phila sno tho ya ki to ki jing hikai ka bangi yo na ka to ka jing tho khana ka bangi ni la hikai ya phi manta ta ila koi syaka bakut jong gane ka jing hikai ngadon ban I happy ya ni du khat Bible nak sithi shiki Hebrew kala nong ka ban kong ka du khat ka ba lai ka ba ong ulong ka jing tan shan ka buram jong la ban kulim de ya ni du khat Bible ba phila ba ru ban ai rong ka ka ju kwa ti shwa bi ni wai no ang kwa ba phin pun bu lang ba na ya ka le ka jing wai ko pa jing ba den ba jing ba mi ai ngo yem ni mi ai mu yem ni ba mi ai ni ya ka kien ka jong ni ba mi ai ni ka kien ka jong ni ka yem ni ka ni ba ni puli ka ba ni puli ya ka mana ka sini mana ka sini ba ban duai ro ba kan duai kenang ma ka buram ka jong ni nama ka buram jong ni kan ting shan kan ting shan ha ka jing em jong ni ha ka jing en jong ha ka kerteng Jesus Christ dan Jesus Christ amen Kublai shibun ya pi baro ki ba pej ba ki ba sha skor ya ka ne ka jing hikai na ka tem ka jong play ka ngai skam pila yo ma shibun ki jing kurku ublai un kurku ya pi ngin se shem biang ha ka wei pat ka te yo kublai shibun bye